Mentaka janmian hadian beladap kmi ya gitu ki kubor baro. Ngin iya pi ya kerensan jong kawai ke kenhun ke batem bat ruai ki jing ruai bani alap ya ke gospel ke balong ru kerensan ke batmu ban ai ke jing sakri para brio. Kani ke di kerensan ke bala penlong kerpang na ke bentaban penjanai su ya ke jing sakri sya ki nong song sunong jong ke jela lengba kawai ke yeng ke ba ha ke di ke nong ba selong. Tungine kmi sipor ya ke di ke kubor. Ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital ke hospital ke belas sedang Trikampura ha ke senam syajar kendai spa arpuar. Bat ke hospital ke belas seng the Wayne Missionary nari Wales u Dr. Hughes Gordon Roberts. Ka jing temu hi halor ke jing seng ya ke hospital ke long bani Arab ya ki bapang ni basitom om tang ya ki bana ke balang. Henry kelum lang ya baro. Ha ke jing ya lenti ke hospital menta kal kenjo syaka kendai pu nyau senam kenti. Bat kalong ke jaka sumar, kabala ai ke jing syakri ya ubabun uduk usuk, rengkat kikor kibor ke juk menta. Bat dangshan ke hospital ke layok rup ban pentrekam, ya ke hemodialysis machine, ha unailar mentahi ke senam arah jarkat kendai. Kat nang yad kisni, kibor kiberi kmi jong ke hospital kim shim lahun, tangkat kum kikor kibor kipeladan menta. Henry ha ke jing telun ke shalentem jong kapor. Kidang yai persyang ru ban penjanai syuk-syuk ke hospital. Ha kini ke kenti gibor penyat jong ke Dr. H. Gordon Roberts Hospital, kidang persyang ban jam sa syikam umau jam. Kata ban kenti ukerdan, ya kini ke jaka sumar da ke babuk, saya ke thong ban penmi saya ke wai ke shnat, ke belatip kum ke Neonatal and Pediatric Intensive Care Unit. Henry na ke benta ban penurlong ya kini, ke jinglut jingsep ke dia umau siang ubah kamat Ban penmi pisah na kebenta ban penurlong yang nikatong. Ha kesini tok ding juga tayo la penlong ru ikarensan ke bekerpang ya kebal ai kerteng infant kind nurture our future. Kerensan ha kebal ka we ni kiken honong ruai bapau om tang hagari. Henry syabari ru kumjo kalakio holorensan ban yalap ka gospel leng baki surjeng ruai. Bat kaneka kenhuan kadai ka kerikma. Within your heart, hold it close. Don't ever depart. It gets cold in the night, but you'll be alright. It's gonna get better. It will get better. It's gonna get better. It will get better. 'Cause God, He's in. Oh, God, He's in control.
get better. It's gonna get better. Habang ipet ya kini ki kendiat benai bat snem ke ewangi lab bat ngi shem bagalong ba ki khulung ki ba dak shukha kila dongkam bun kini ki ICU critical care ki ba dongkam ki khamtam ko man syong no kila bun ki ba kham padap benai ki bangi khot ki prematurity nang taru ki don bun ki ba don infection lane ki don ki kenyang jepang ha ki tor ne ki lungs jong ki khulung te kum kini chai khulung ni haban bu ha ki ICU ne intensive care unit ki badong kam syusyur ngilai khambun menta baki don kini ki congenital defects bong ba ne ki birth defects wala kha daga jingduna ha ka met tepat jong ki khulung bat kum kini chai khulung ki don katu kini ki jing syutom ki bangi haban sumar no kirki hapo shisngi na hapo arsngi na hapo laisngi lem kumta kinumla ban im slam ha kani puthai ti bachushuru kum ki khna bakham lakham bun kaya kum lasi shibnai tam e hadu khandrisnam ni khot ki pediatric patients kita rungi bun kila nang kiu kum kini jing shutam baki lawan shi hospital jangi but kini ki haban thep shaki ICU but kini bar khai kila pin khapnya lasi nani kla constraint kla ta ni ki ye ki bor ki sor ki jongi ki bormet bangin tray ban kta but kumta ngatrai kanika initiative bangi ong menta bangin dongkam bangin upgrade no lani ban chna thmai no ya ki ICU namar ba hadu mentahi nila don kini ki neonatal ICU kata de ki ICU bangi pe ki khulung tang hapo ar pras ngi kamu si benai but ki don pat sakiwe ki bangi dongkam kum ka pediatric ICU bangi pe ki khulung ki lakham he andre ya mentahi ngimdon la ka jong ka ICU tong pe thik tai khulung ni haban bu lang bat ki rangba te kata ka shem jing e ha kalyang ki khulung ru bat kumjuru na kalyang jongi ki nong trei hospital bangin ai kata ka jing sumar ka pakaru ka shem jing e habangi klum lang bat ki rangba te dakani ka jing e habangi lap kum hospital ngi sngo ba ngi dei hoki ban yaksa khanang ba ngi la ban ai ka jing sumar ka kham paka kham bania bat ka ba kham jiliu shushu khanaba ngila ban ai kata ka jingim yigi khulung kat ka ba ubleu nang kwa ban pensa akan ik berthai bat ya kan ka pediatric ICU pat ka ba pe ya ki khulung ki ba tam shibnai hadu khandriu snam ban kini ngi haban snat ma ngimdon hadu menta ti kini di infrastructure ki ba ngimpadon ngi haban snat mai bat ki baladon ruparu ngi haban upgrade pat ti ka Shisha bat bayin
Hoi dan ni konsert ke ka jing temu ningkong kalong ban eye awareness. Na ban penbatai ya kibriu ba nginong kam sya ka ICU. Nama kani hospital jongi Kladan Laslam. Badru kide kibri bawan sumar kide balong low strata ha economy ne ka jingi jingkot ka khamduna. Babon hi ki lej saki government hospitals but kiba umla shu ban le chatu kila pha shne grims babon hi ngi ki nong chong ki jong hi kim da mon bha ban lech negrims nama ki daw ba mla ban tip ti ki bun ki bawan Robert nama Robert hospital kadang long hospital ke batat kam dei kum shiki hospital ba klarem badung idon kita ki skins bangi ai concession se ki yakinong pang ti kata berkhoi ka pin kampen bun shushu ki nong pang ki bawan pin sumar cha kani ka hospital jongi ti kani ka program ka bangi le mata ni gospel concert ka long awareness am taki briu hoi kan yarap ingi kan layarap bun hi haba hadu bandai perkhat du menta naki donations bangi layo banwan naki riu shimet ba ai kluj kumjur naki companies naki riu arngut langut ke lang bat ai ru kalapoi kuma lajan arpo lak ye ya menta hi ti hoi kadi kajing dongkam ko dang crowd dang bun ri lemba kani ka gospel concert pat ni kermen ba kan wanra kata jing sngolem hagi bri bawan changni bat makihi kila ban wan ban ai kluj nata kumju ru kila ban doi namba ublei hun akanu kan lat un sapen mi kita pisai ki jing lut jing sep jon kam jong ni project bat kan dong ka successful project hak ni hospital. Rightful